Ka long ka por kaba kmen sa shisien pat ïa kane ka sngi kaba nga ïoh ban bteng biang ban sam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei lang ïa phi baroh kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga sngewkwah ban ong khublei shibun kane ka por jong ka jingshah shkor ka jong phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa leit ban nga kloi kloi sha ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai kane ka sngi, kata ka long ki jinglong kiba kum ki briew ka jong U Blei ngi dei ban don. Ki jinglong kiba kum ki briew ka jong U Blei ngi dei ban don. To ngin ïa peit kiei kita ki jinglong kiba nga phi ngi dei ban don. Da kaba ngan pynshong rim ïa ka jingkren na ka shithi banyngkong Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10. To ngin ïa sdang bad nga naduh ka dkhot kaba 10 haduh kaba 12. Hynrei ma me, A u briew jong U Blei, to phet ïap noh na kiei kiei ruh. To pynbeit bra ïa ka hok, ïa ka jingriewblei, ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit, ïa ka jingïaishah, ïa ka jingjemnud. To men ïaleh ïa ka jingleh babha jong ka jingngeit. To men bat khak ïa ka jingim bymjukut. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga pule ha kane ka por. To ngin ïa puson noh ïa ka ktien ka jong U Blei, kita ki jinglong kiba ki briew ka jong U Blei ki dei ban don. Kane ka dei ka ktien kaba la kren da u Apostol Paul sha u Timothi. Timothi u long kum u pastor uba peit lane uba in charge sha ka balang hapoh Ephesus. U Timothi u long ma u keiñ kum uta u nongsharai ha kane ka balang ha Ephesus. Kum u nongsharai, kum u briew jong U Blei, u dei ban don ïa kine ki jinglong kiba nga la pule mynta kiba ngin sa ïa puson. Da kaba u Apostol Paul u sdang shuwa da kane ka kyntien, u ong kumne, hynrei, u sdang da ka kyntien, hynrei ma me, u briew jong U Blei. Kane ka kyntien hynrei ka don ka jingïasnoh bad kine ki bynta kiba shakhmat. Ka mut don ei ei kaba u la dep kren ïa ka bynta kaba shakhmat shuwa ba un bteng ban kren ïa ki bynta kiba bud. Namar ha kine ki bynta kiba shakhmat ki don ki briew kiba kam ïa lade ba ki long ki briew ki jong U Blei. Ki don ki briew kiba kam ïa lade ba ki dei ki Khristan. Hynrei ka jinglong ka jong ki, ka jingim jong ki ka long riewpyrthei. Ki kam ïa lade ba ki dei ki briew ka jong U Blei katba ka jinglong ka jong ki kam ïadei dur ei ei ruh em bad ka gospel ka jong U Khrist. Ki don ïa ka jinglong kaba ïeit spah, kaba ïeit pyrthei, kaba ïakhleh pyrthei, ka jinglong kaba arsap, ka jinglong kaba sniew. Bad hapdeng jong ka jinglong kaba sniew, ka jinglong riewpyrthei, ki kam ïa lade pynban ba ki dei ki briew ka jong U Blei. Dei na ka daw u Apostol Paul u ong ïa u Timothi, hynrei ma me te mem dei ban don ka jinglong kaba kum kitei. Ma me te me dei ban don ïa ka jinglong kaba kum ka jinglong ka jong U Blei. Na ka daw u ong hynrei ma me. Um kwah ba u Timothi un ïasyriem bad kitei kiba long riewpyrthei. U kwah ba u Timothi un syriem ba ka jingim jong u ka dei ban ïadei dur bad ka gospel ka jong U Khrist. U dei ban don ïa ka jinglong kiba nga la pule mynta, ka jinglong jong u briew jong U Blei. Ai ba kane kan long ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh. Ngi im ha kine ki sngi kiba don bun bah kiba kam ïa lade ba ki dei ki briew ka jong U Blei. Don bun bah kiba kam ïa lade ba ki long ki Khristan. Katba ka jinglong ka jong ki, ka jingim jong ki, ka rukom im jong ki kam shym la dei dur ei ruh em bad ka gospel ka jong U Khrist. Ka jingim jong ki ka khleh pyrthei, ka jingim jong ki ka ïasyriem pyrthei. Ki ïeit ïa ka pyrthei, ki ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ha ki ka don ka jingkwah brai jong ka doh, ka don ka jingsarong, ka don ka jinglong kaba pop, ka don ka jinglong kaba sniew ha ki. Don bun bah kiba kam ïa lade ba ki long ki Khristan, kiba kam ïa lade ba ki dei ki briew ka jong U Blei. Hynrei ka jingim jong ki, ki don ha ki ka jinglong kaba sniew, ka jinglong pyrthei ha ki. Bad ka jingkhot ïa nga ïa phi ka long, hynrei ma ngi te ngin ym long kumta. Hynrei ma phi kiba sngew te ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, phin ym long kumta. Ai ba ki briew kin ïa ong kumne, lada phi don ha office, oh, baroh baroh ki ïaleh pop, baroh baroh ki ïabamsap, baroh baroh ki ïaleh bymhok. Hynrei kine te kim long kum kitei. Kine te ïohi shisha, la ki don ha office ruh ki don ka jinglong kaba riewblei, ki leh hok ïa ka kam, ki trei hok, ki pyndep hok ïa ka kamram ka jong ki. Ïohi shisha ïa ka jingim kaba bha, ka jingim ka jong ki. Ai ba ki briew kin ïoh ban ong kumta ïa phi ha office. Hynrei kine te ïohi shisha ïa ka jinglong ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Ïohi shisha ba ki long ki briew ka jong U Blei. Ai ba ki briew kin ïoh ong kumta lada phi don ha skul, ki khynnah skul lada ki khynnah college, phi don ha ka jaka pule ka jong phi. Kiwei lehse ki lah ban ong, ni ka jingsniew jong kine ki khynnah, ni ka jingkhlem akor jong ki khynnah skul, ki khynnah pule, ka jingsniew, ka jingjot jong ki. Hynrei kine te ïohi shisha ïa ka jingim kaba riewblei. Hynrei kine te ïohi shisha ka jingim kaba don burom, ka jingim kaba don akor, ka jingim kaba sngewrit. Ki dei shisha ki khun ki jong U Blei, ki dei shisha ki Khristan kiba shisha. Ki briew kin ïoh ban ong hynrei kine te kim long kum kitei, kine te ïohi ka jinglong kaba kyrpang, kaba bha, kaba khuid, kaba riewblei ka jingim jong ki. Ai ba kin ïoh ban ong kumta. Ai ba ki briew kin ïoh ban ong ïa nga ïa phi, hangne hapoh shnong kaba ngi sah. Ïohi ha shnong ha thaw ïa ka jingjot jingpra jong ki nongshong shnong, hynrei kine te ïohi shisha ba ka ïing ka jong ki, ka jingim jong ki, ngi ïohi shisha ba ki dei ki briew jong ka jingngeit, ki briew kiba riewblei, ki briew kiba kynja mynsiem, ki briew kiba ïaid ha ka lynti kaba dei, ki briew shisha kiba don akor, ki briew shisha kiba long ka jingkyrkhu. Ai ba ki briew kin ïoh ban ong hynrei kine ki long kumta, kim long kum kitei. Hynrei kine shisha ki long ki Khristan kiba shisha, ki dei shisha ki briew kiba shisha ki jong U Blei, ki nongbud kiba shisha ki jong U Jisu Khrist. Ai ba ki briew kin ïoh ban ong kumta, kin ïoh ban pynïapher na kitei, na ka jingim jong nga jong phi. Ai ba kin ïoh ban pynïapher ïa nga ïa phi. Ha kine ki sngi ym ithuh shuh kino kiba dei ki briew ki jong U Blei, kino ki dei ki bym dei ki briew ki jong U Blei, kino kiba dei ki Khristan, kino ki bym dei Khristan, la long kumjuh hi. Hynrei em, ai ba ma nga ïa phi ngin ïapher ha kine ki sngi. Ki briew kin ïoh ong hynrei kine te kim long kum kitei. Kine te ki dei shisha ki Khristan kiba shisha, ki dei ki Khristan kiba riewblei, ki nongbud kiba shisha ki jong U Jisu Khrist, ki briew kiba shisha ki jong U Blei. Ai kin ïoh ban ong kumta ïa nga ïa phi nangne shakhmat. To ngin ïa pule bad nga ïa ka dkhot kaba bud, u Apostol Paul u ong kumne ïa u Timothi. Hynrei ma me a u briew jong U Blei. Sngap, u Apostol Paul u khlem ong hynrei ma me u Timothi, u khlem pyndonkam ïa ka kyrteng Timothi. U da khot ïa u Timothi u briew jong U Blei. Ai ba ki briew, wat la da kim tip ïa ka kyrteng jong nga jong phi, kim tip hang nangno ngi wan, hangno ngi sah, hynrei marsien ïohi, marsien ïakynduh ïa ngi, ïohi shisyndon, la ithuh ïa ngi ba ngi dei ki briew ki jong U Blei. Tang da ki jinglong la ithuh ba ngi dei ki briew ki jong U Blei. Tang da ka dur khmat la ïohi ïa ka jingtyngshaiñ jong ka burom jong U Blei, ïohi ïa ka jingriewblei, ïohi ïa ka jingdap U Khrist ha ka jingim jong ngi. Ba ki briew ki shu khot beit kine te ki dei ki briew ki jong U Blei. Ai ba ki briew kin ïohi ïa phi ha office, ha skul, ha college, ha ka shnong, ha ka jaka trei jong phi, ha kali ba phi don, hangno hangno, lade ha ïew ha hat, lade ha kano kano ka jaka ba phi don, ïohi shisha ba phi dei u briew jong U Blei, ïohi ba phi dei ka briew ka jong U Blei. Ki briew kin ïohi ba kine te ki dei ki briew ka jong U Blei. La kim tip ïa ka kyrteng ka jong ngi, hynrei ki tip ïa ngi ba ngi dei ki briew ka jong U Blei, ki nongbud kiba shisha ki jong U Jisu Khrist. Ai ngin long kumta, ngin im kum kata ka jingim kaba ki briew kin ithuh ïa ngi ba ngi dei shisha ki briew ka jong U Blei, ki briew jong ka jingngeit, ki briew kiba sngewrit, ki briew shisha kiba ïohi ïa ka burom U Khrist, ïohi ïa ka dur ka jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. To ngin ïa peit shuh shuh ka dkhot kaba bud pat, u ong kumne: Kum u briew jong U Blei, to men phet ïap noh na kine kiei kiei. Mynta pat u kyntu u Apostol Paul ïa u Timothi, u ong, kane ka dei ka jinglong kaba me dei ban don kum u briew jong U Blei. Ka jinglong kaba phet ïap noh na kiei kiei. Phi, kum ki briew ka jong U Blei ngi dei ban don ïa ka jinglong kaba phet ïap. Phet ïap na kaei? Phet ïap na ka jaka jong ka jingpynshoi. Phet ïap na ka jaka kaba hangta ka don ka jingleh pop, hangta ka don ka jingïapyrkhat sniew, hangta ka don ka jingthmu ban ïaleh pop. Phet ïap na kata ka jaka. Ngan ong ïa phi, ban jop ïa ka pop, don ka jaka kaba phi hap ban shu phet ïap beit ban jop ïa ka pop. Namar don ka pop kaba ngi jop da kaba ngi shu phet ïap. Bad don ka pop pat kaba ngi jop da kaba ngi ïaleh pyrshah. Kum ka jingjaituh leit jingïaseng, ngi hap ban ïaleh pyrshah ban leit beit sha ka jingïaseng. Kum ka jingjaituh duwai, ngi hap ban ïaleh pyrshah da kaba ngi hap ban ïa jied beit ban duwai. Kum ka jinglong kaba jaituh pule Baibl, ngi ñiad beit ban pule beit ïa ka Baibl. Ïa u Soitan, ka Baibl ka ong ba ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap ïa phi. Hynrei na ka jingpynshoi pat, ka Baibl ka khot ïa ngi shu phet ïap na ka jaka jong ka jingpynshoi, khnang ba phin ym ngop ha kata ka jingpynshoi. Phi, ban jop ïa ka pop, phi dei ban jop shuwa ïa ka jingpynshoi. Ban jop ïa ka jingpynshoi, phet ïap. Ban jop na ka jingawria, tang kawei ka dkhot Baibl ka ong ïa ngi, Shu pep ïap beit. Bad ju kheiñ shngaiñ ïa lade ha ka jaka jong ka jingawria. Ngan ong ïa phi, phim lah ban ïeng. Phin sa syntuid, phin sa hap ban lait na ka jingleh awria. Shu pep ïap beit. Phi kynmaw ne em, U Blei u khot ïa u Lot hadien ba U Blei u thmu ban thang noh ïa ka Sodom Gomorrah. U Blei u ong ïa u Lot, phet ïap Lot na ka shnong Sodom Gomorrah, namar ba ngan sa thang noh ïa ka. Bad ha U Blei u ong ïa u Lot ba un phet ïap, ba um dei shuh ban phai dien. Namar lada u phai dien, un sa ïap lang. Bad u Lot u phet bak khlem jingphai dien shuh bad u la im shisien. Katba ka tnga jong u Lot pat, ka ruh ka la phet ïap, tang ba ka phet bynnud. Ka dang phai dien, balei ka phai dien? Namar ba ka kynmaw ïa ka spah kaba ka don ha Sodom. Dei na ka daw ka bynnud ïa ka spah kaba don ha Sodom. Ka phai dien bad ka kylla mawmluh, ka ïap noh. Haba ong phet ïap, phet kum ka jingphet ïap ka jong u Lot, kaba phet khlem jingbynnud, khlem jingphai dien shuh. Phi kwah ban phet ïap na katu ka pop kaba phi la ju leh, wat ju pyrkhat shuh, wat ju kynmaw shuh ïa katu. Wat ju pynkynmaw shuh ïa lade, wat ju leit shuh ha katu ka jaka, phet shisien na katu ka jaka. Phin jop thiaw ïa ka pop. Wat long kum ka tnga jong u Lot, kaba phet bynnud, pynkynmaw beit biang ïa ka Sodom, ha kata ka daw ka phai dien bad ka kylla mawmluh shisien. Don ki Khristan kiba ki la ïeh ïa ka pop tang ba pynkynmaw beit ïa ka jingmut jingpyrkhat, dei na ka daw ki syntuid biang, ki phai dien biang. Ka jingkhot ka long, kum ki briew ka jong U Blei, ïa ngin phet ïap na kiei kiei, phet ïap na ka jingïeid spah, phet ïap na ka jingïeid nam burom, phet ïap na ka jingawria, na ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkha jong ka jingleh pop, phet ïap na ka jaka. Peit nuksa ruh kum ka jingjop ka jong u Joseph ban ym ngop ha kata ka pop jong ka jingawria. Ka don ka por kaba u Joseph u don ha ka kamra, ha kaba ym don briew ha ïing. Kane ka tnga jong u Potiphar, kane ka briew kaba sniew, ka ïohi ba u Joseph u don marwei ha ka kamra, ka pynshoi ïa u ban leh pop. Bad u Joseph u shim ïa ka sienjam ban shu phet ïap shisien na katu ka jaka. Bad ka pynlong ïa u Joseph ba u jop ïa katu ka pop. Ba u lait ban leh pop, dei namar ba u phet ïap. Phi kynmaw ne em ïa ka jingphet ïap pat ka jong u David na khmat u Saul. Hadien ba u Saul u kawang da u sum ïa u David, u ïohi na u David ba u Saul u thmu ban pynïap ïa u David. U David u la kut jingmut ba un ym ktah ïa uba la sleh u jong U Blei. Kata dei ka jingkut jingmut jong u David ba un ym ktah ïa u Saul, namar u dei uba la sleh jong U Blei. U David u leh kumno ban lait na kata ka jingpynshoi ban ym ktah ïa u Saul? U shim beit ka jingsienjam ban shu phet ïap beit na ka jaka kaba u Saul u don. Phet bak sha khlaw, u rieh ban ym ïoh shuh u Saul ka jingim jong u. Bad ka jingphet ïap ka jong u Saul, ka jingphet ïap jong u David na u Saul, ym dei ba u David u tieng ïa u Saul. U David um tieng ei ei ruh em ïa u Saul, namar u David u dang jop ïa u Goliath, u jop ïa u sing, ïa ka tngim ha khlaw. I Saul i long aïu ha khmat jong u David? U David da kaba suk u lah ban pynïap ïa u Saul. Tang u David u la kut jingmut ba u ong, ngan ym ktah ïa uba la sleh jong U Blei. Dei na ka daw u shu phet ïap na katu ka jaka. Bad ka jingphet ïap ka jong u David kam dei ba u tieng ïa u Saul, ka dei ka jingstad ka jong u David ban lait na lade ïa lade ba un ym ktah shuh ïa uba la sleh jong U Blei, ban ym ktah ïa uba la sleh jong U Blei. Lehse ki briew ki lah ban ong ïa phi, haba phi phet ïap phi kiar na ki, ki lah ban ong, ni kane te kaba tieng, ni kane te, une te uba tieng. Ki lah ban khot kumta ïa phi, hynrei ha khmat jong ki lehse ki lah ban ong ba phi tieng, em. Haba phi phet ïap, kata ka dei ka jingstad, bad kata ka dei ka jingsdang ruh ba phin jop ïa ka pop, ba phin jop ïa ka jingpynshoi. Kum ki briew ka jong U Blei, don bun ki jaka kiba ngi hap ban phet ïap, ban lait na ka jingleh pop. To ngin ïa peit shuh pat ka dkhot kaba bud pat, u ong kumne: To men beh brai ïa ka hok. Sngap, sa kawei ka jinglong jong ngi kum ki briew ka jong U Blei, dei ban beh brai ïa ka hok. Ïa ngin beh brai beit ïa ka hok. Kaei ka hok? Beh brai ïa kiei kiba kynja mynsiem. Beh brai ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pule beit ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïohsngew beit ïa ka ktien ka jong U Blei, ban kohnguh beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Beh brai ban duwai. Beh brai beit ban leit sha ka jingïaseng. Beh brai beit ban leh beit ïa ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka hok ka jong U Blei. Kumba U Jisu Khrist u ong ha ka Gospel jong u Matthias, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33: Phin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ïa kiei kiei yn sa ai lang tam ïa phi. ïa ngin beh brai ban wad beit ïa ka khmat ka jong U Blei man la ka sngi. Wad shuwa ka hima ka jong U Blei, ka mut aïu? Wad ïa ka khmat ka jong U Jisu Khrist. Tei bha ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Jisu Khrist, ka mut kumta. Man la ka sngi wad ïa U Trai Jisu Khrist ha ka jingduwai ka jong phi. Man la ka sngi tei bha ka jingïadei ka jong phi bad U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingbeh brai ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, beh brai ka hok, namar U Khrist u dei ka hok ka jong U Blei. Ngi don ïa U Khrist, ngi don ka hok ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka hok ka jong U Blei. Ym tang ba ngi sngew ïa ka ktien, hynrei ngi kohnguh ruh ïa ka ktien, kata ka jingbeh brai ka hok ka jong U Blei. Ha kine ki sngi don bun bah ki briew kiba beh brai sha kiei kiei ki jong ka pyrthei, ki beh brai ban ïoh ïa ka nam ka burom ka kyrdan, ban ïoh ïa ka spah ka phew, ki bun kam bad kiei kiei ki jong ka pyrthei, ki bun kam bad ki kam ki jong ki, ki klet ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, lada ngi beh brai, ngi wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, kiei kiei yn sa lang tam ïa ngi. Phi jan sha U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan tuid sha ka jingim jong phi. Ka nam ka burom ka kyrdan, ka spah ka phew kan wan ha ka jingim jong phi haba phi tei bha ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Trai Jisu Khrist. Namar U Jisu Khrist u long u tyllong jong ka jingkyrkhu te ha ka jingim ka jong phi. Ïa ngin beh brai ïa ka hok ka jong U Blei, beh brai ïa kiei kiei ba kynja mynsiem nangne shakhmat. Bad to ngin ïa pule shuh bad nga sa kawei pat ka dkhot Baibl kumne. Beh brai ïa ka jingriewblei. Beh brai ïa ka jingriewblei. Ha kine ki sngi don bun bah ki Khristan tang ba duna ki riewblei. Ai ba ma nga phi ngi long kiba riewblei. Ai ma nga phi ngi long kiba riewblei nangne shakhmat. Beh brai sha ka jingriewblei. Ka mut aïu beh brai sha ka jingriewblei? Ka mut im kum ha khmat jong U Blei ha kano kano ka jaka kaba phi don. Lada phi la nang ban im kum ha khmat jong U Blei, kata hi dei ka jingriewblei. Ngan ong ïa phi, ban im riewblei dei im kum ha khmat jong U Blei. Ha kine ki sngi ki briew kiba bun bah ki Khristan ki im tang kum ha khmat jong ki briew. Haba ïohi briew, haba don ki briew, ki ïa im riewblei, ki ïa leh bha, ki leh hok, ki leh don akor. Lada ym don shuh ba ïohi ïa ki, ki la im katba mon. Kata dei ka jinglong jong kiba bun bah ki Khristan ki sngi. Ka jinglong kaba im kum ha khmat jong ki briew. Lada ngi im kum ha khmat jong ki briew, ngin ym lah ban im riewblei. Lada phi kwah ban im riewblei, im kum ha khmat jong U Blei, la ha kaba paw habar, la ha kaba rieh. Don bun pat kiba im kum ha khmat jong U Blei, tang ha ka sngi U Blei pat ki im kum ha khmat jong U Blei. Ha ka sngi U Blei ki ïohi shisha ïa ka dur kaba riewblei. Ha khamtam haba ki don ha ka ïingmane, ïohi shisha ïa ka jinglong kaba sngewrit, ïohi ïa ka jingim kaba bha, ïohi ïa ka jingdon akor. Kim treh shuh wat ban bam ïa ka jingbam kiba sniew, kim treh ban kren sniew kren sih lane ban thok shukor ha ïingmane, namar ba ki tip ba ha ïingmane don U Blei. Ki im kum ha khmat jong U Blei namar ba u don U Blei ha ïingmane. Ynda la mih na ïingmane, la klet ïa U Blei, la im biang bad ka pyrthei, la im katba mon. Te ka daw kim lah ban im riewblei. Ban im riewblei ka mut kumba ngi im riewblei ha ïingmane, im kum ha khmat jong U Blei ruh habar ha ki sngi pohyia. Ha ka jaka kaba dum lane ka jaka kaba shai, ha kaba rieh ne kaba paw, ïa ngin im riewblei. Im kum ha khmat jong U Blei. Ai nuksa ïa phi biang kum u Joseph. Joseph u dei uba im riewblei. Phi, u briew ba riewblei u ïohi beit ba u don U Blei ha khmat jong u. Joseph namar u dei uba riewblei, ka don ka por kaba u don ha ka kamra marwei. Kumba nga ong ïa phi mynne, ka wan kane ka tnga jong u Potiphar, ka kwah ban ïaleh awria, ban ïaleh pop bad u Joseph namar ym don briew ha ïing. Ka tnga jong u Potiphar ka dei ka bym riewblei. Ki briew ki bym riewblei kim, lada ym don briew ki kwah beit ban leh pop. Hynrei ki briew kiba riewblei pat, lada ym don briew ruh kim ju kwah ban leh pop, namar ki sngewthuh ba don U Blei ha kata ka jaka ba ki don. Namar lada ki leh pop, ki tip ba ka pynmong ïa ka dohnud ka jong U Blei bad ka pynjot ruh ïa ka jingim ka jong ki. Ka daw u Joseph, hadien ba ka tnga jong u Potiphar ka pynshoi ïa u ban leh pop, ka ong, kumno ngan lah ban leh pop ïa U Blei u jong nga? Balei ba u Joseph u ong kumta, kumno ngan lah ban leh pop ïa U Blei jong nga? Namar ba u tip ba U Blei jong u Joseph u don ha katu ka jaka kaba u Joseph u don. Te na ka daw u Joseph u phet ïap na ka jaka ba um kwah ban leh pop, namar um kwah ban pynsngewsih ïa U Blei u jong u. Namar u Joseph u la nang ban im riewblei. Dei namar ba u nang ban im kum ha khmat jong U Blei. Ïa ngin im kum ha khmat jong U Blei, la ka dei ha office, la ka dei ha ïew, la ka dei ha dukan, la ka dei ha bri, la ka dei ha skul, ha college, la ka dei ha ïing, la ka dei habar. Ha kine ki sngi don bun bah kiba nang ban im riewblei tang ha khmat briew, tang ha jingïaseng. Ka jaka kaba dei eh ban im riewblei ka dei ha ïing nyngkong. Te Teng teng ha ïing mane ngi kren don akor ba ngi leh riewblei ba katba ha ïing pat dang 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 ngi kren ki ktien kiba khlem akor. Ngi long khlem akor ba ha ïing. La dei ka por ban im riewblei ha ïing. Ban long don akor. Ban im kum ha khmat jong U Blei. Lam ïohi mano mano ruh. To ngin peit shuh shuh pat ka dkhot kaba bud pat, ka lain kaba bud pat. Kum ki briew ka jong U Blei ngi dei ban don sa kane ka jinglong. Beh brai ïa ka jingngeit. Ka mut aïu ka jingngeit? Ka jingngeit ka mut ka jingshaniah tylli ha U Blei. Kata ka jingngeit. Kaei ka jingngeit? Ka jingshaniah tylli ha U Blei. Ngi bunsien ngi ong ngi ngeit tang ba ngi khlem shaniah ïa U Blei. Ngi shaniah ha lade, ngi shaniah ïa i buit, ïa ka jingstad, ka jingnang jong ngi. Te ka daw kynrum kynram lut kiei kiei baroh. Ban ngeit ka mut ban shaniah tylli ha U Blei. Ban ngeit ka mut ngan ym treh shuh ban khuslai hadien ba nga la duwai, ngan shaniah beit ïa U Trai. Ban ngeit ka mut man la ka sngi ngan ainguh ïa U Blei. Man la ka sngi ngan jied ban duwai. Man la ka sngi ngan jied ban shaniah ïa U Blei. Ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingngeit. Ym tang ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ka wan ka jingngeit na ka ktien ka jong U Blei. Ka daw ka jingngeit kam dei tang kata kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit ka dei kata kaba shaniah ruh ïa ka ktien kaba ngi ïohsngew. Bad kaba kohnguh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïohsngew. Kaei ka jingngeit? Ka jingngeit ka dei ka jingïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingshaniah ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ka jingkohnguh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei ka jingngeit. Bad ngi kwah ban beh brai sha ka jingngeit, ka mut man la ka sngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, shaniah ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ïa ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, kata hi ka dei ka jingbeh brai ka jingngeit. Ïa ngin shaniah ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ngin shaniah ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ïa ngin kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei, kata dei ka jingngeit. To ngin ïa pule shuh bad nga ka dkhot kaba bud. Beh brai ïa ka jingïeit. Ka jingïeit ka dei ka jinglong ka jong ki briew ka jong U Blei. Ban ïeit ka mut ïa baroh. Ngi bunsien phi tip ne em, ngi jied ïano ban ïeit, ïano ban ym ïeit. Ïa kita kiba kohnguh ïa ngi, ïa kita kiba burom ïa ngi, ïa kita kiba ïaroh ïa ngi, ïa kita kiba leh bha ïa ngi. Ngi suk bha ban ïeit, ngi kloi ban ïeit ïa ki, ngi pyni jingïeit ïa ki. Katba ïa kito kiba tam sneng ïa ngi, kiba sait lah ïa ngi, kiba thok ïa ngi, kiba pynjah burom ïa ka kyrteng jong ngi, kiba bym kohnguh ïa ngi, ngim nang ban ïeit ïa ki. Khamtam lei lei kiba shun ïa ngi, kiba pynmong ïa ngi, teng teng ngim nang ban ïeit ïa ki, ngi isih pynban ïa ki. Hynrei kum ki briew ka jong U Blei, ban ïeit ka mut ïa baroh. Ban ïeit ïa kito kiba leh bha ïa ngi, ban ïeit lang ruh ïa kito kiba leh sniew ïa ngi. La kim dei hok ban ïoh jingïeit ruh, ïa ngin jied beit ban ïeit ïa ki. Namar ka jinglong jong ki briew ka jong U Blei ka long ban ïeit ïa baroh. U Jisu Khrist u pynithuh kumne, ba yn ithuh ba ngi long ki synran kiba shisha ka jong U Jisu Khrist. Ym dei ha kaba ngi ïalap ïa ka gospel, ym dei ha kaba ngi nang ban duwai, ym dei ha ba ngi nang ban shakri Blei, ym dei ha ba ngi leit jingïaseng. Ba yn ithuh ba ngi dei ki synran kiba shisha jong U Jisu Khrist. Ba yn ithuh ba ngi dei ki briew ka jong U Blei, dei ha ka jingïeit paralok hi. To ngin ïa pule bad nga kata ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 33. Ka ong kumne, sngap. Ka dkhot kaba 33 u ong kumne: Da kane yn ïoh tip ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïeit paralok hi. Dei ha ka jingïeit iwei ïa iwei, ka jingïeit para bangeit, ka jingïeit shipara, ka jingïeit shi ïing, ka jingïeit shi kurim, ka jingïeit paralok hi, dei hangta yn ithuh ïa ngi ba ngi dei ki briew ka jong U Blei. Lada kum ki briew ka jong U Blei, to ngin beh brai ka jingïeit. Ka mut pynïeng beit ïa ka jingïeit ïa ka mat. Wat ju pynïeng ïa ka jingisih ïa ka mat, ka jingbishni ïa ka mat, em. Pynïeng ïa ka jingïeit ïa ka mat. Kam pher kumno ki long, jied beit ban ïeit ïa ki. Kumba U Khrist u ïeit ïa ngi, kumta ngin ïeit ka liang ma ngi ruh ïa ki. To ngin ïa peit shuh shuh bad nga sa kawei pat ka jinglong ka jong ki briew ka jong U Blei, beh brai ïa ka jingïaishah. Ka mut aïu ïaishah? Ïaishah ka mut ngan ym treh ban siew kylliang da kaba sniew. Wat lada ki la sniew ïa nga, wat lada ki leh bymhok ïa nga, wat lada nga don ka bor ban siew kylliang ïa ki, hynrei ngan ym treh ban siew kylliang da kaba sniew. Pynban nga siew kylliang da kaba bha ïa ki. Kata dei ka jingïaishah. Kumba U Jisu Khrist u pyni ïa ka jingïaishah ka jong u mynba u don halor ka diengphna, wat lada ki la leh sniew ïa u, ki pynshitom ïa u, ki kem ïa u, ki sahnarphna ïa u, Pynban u ong, ko Pa, to map ïa ki naba kim tip kaei ba ki leh. Balei ba u Jisu Khrist u lah ban duwai da ka jingduwai? Dei namar ba u dap jingïeit. Namar ka jingïeit ka dei ka jingïaishah. Na ka daw pyni ka jingïaishah ka jong u. Ïa ngin pyni ka jingïaishah. Ïa ngin jied ban ïaishah. Ha kine ki sngi don bun bah ki briew ki bym lah ban ïaishah. Na ka daw ka mih ka jingïaleh, ka mih ka jingïania, ka jingïamai. Ka mih ka jingïashoh ïadat, dei namar bym lah ban ïaishah. Kum ki briew ka jong U Blei, ïa ngin ïaishah. Ha ka pyrthei ka jingïaishah ka dei ka jingtlot. Hynrei ha ki khun ki jong U Blei, ha ki Khristan, ka jingïaishah ka dei ka bor. Lada phi ïaishah, ka mut phi jop ïa ka dohnud ka jong ki. Ha kawei ka sngi kito kiba phi ïaishah kin sa kylla ba mut. Bad ha ka por kaba phi ïaishah ruh, nga ong ïa phi, U Blei un pynthymmai bor ïa phi ha kaba phi nang san ruh ha kaba kynja mynsiem ha ka por kaba phi ïaishah. Ka jinglong ka jong U Blei ka dei ka jinglong kaba ïaishah slem. Dei namar ka jingïaishah slem ka jong U Blei, nga bad phi ngi poi sha ka jingkylla mut. Lada U Blei um ïaishah bad ngi, te ka mut ngi la dep poi dujok haduh mynno, ngi la ïap, ngi la jot haduh mynno. Dei namar ba U Blei u ïaishah bad ngi, ngi sa kylla mut, ngi sa long kumne ba ngi long. Te kumta ruh ngi ruh ngin pyni ka jingïaishah kylliang kiwei ruh, khnang ba kiwei kin poi sha ka jingkylla mut. U Jisu Khrist u la jan wan, ka la dei ka por ba ma nga bad phi ruh ïa ngin pyni ka jingïaishah bad ki para briew baroh. Ïa ngin ïaishah. Pdeng ka jingeh ngin ïaishah, bad ïa ki para briew ruh ïa ngin jied ban ïaishah. Ïa ngin don ka jinglong kaba ïaishah. Ka jinglong jong ki briew ka jong U Blei ka long, kawei na ka jinglong jong ki briew ka jong U Blei ka dei ka jinglong kaba ïaishah. Ïaishah. Ka mut, wat lada phi don ïa ka bor ban lah ban ïaleh pyrshah ïa ki, hynrei siew kylliang beit ïa kaba bha ïa ki. Leh bha beit ïa ki. Kata ka jinglong kaba ïaishah. Nangta sa kawei pat ka jinglong jong ki briew ka jong U Blei, peh brai ïa ka jingjemnud. Ka jingjemnud ka dei kawei na ka jinglong kaba nga bad phi ngi dei ban don. Ha kine ki sngi don ki briew kiba long khar khar, kiba eh, kiba donriang. Ka jinglong jong ki briew ka jong U Blei ka dei ka jinglong kaba jemnud. U Jisu Khrist u don ïa ka jinglong kaba jemnud, wat la kynnoh bym dei u katto katto ruh, hynrei u pyni ïa ka jinglong kaba jemnud ka jong u. Ka jingjemnud u Jisu kam dei ba u tlot, ka dei ka jingkhlaiñ. Ïa ngin pyni ïa ka jinglong kaba jemnud ha ki para briew baroh. Phi tip ne em, don jingkyrkhu ka jingim jong nga jong phi. Ban kyrkhu ïa nga jong phi haba ngi long ki briew kiba jemnud. To ngin ïa pule sha, shuwa ban pynkut ka dkhot kaba 12. To ïaleh ïa ka jingleh babha jong ka jingngeit. Kata ka jingkhot. To ngin long ki briew kiba ïaleh ïa ka jingleh babha. Ka mut, don kino kino kiba thmu ban pynsniew ïa ka kyrteng jong U Trai, ban pynsniew ïa ka gospel ka jong U Khrist. To ngin ïeng ban ïaleh, ban ïada ïa ka jingngeit, ban ïada ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem ka jong U Blei. Don ki briew kiba pyrshang ban pynbakla ïa ka gospel, ngi ngin ïeng ban ïaleh. Ba ym dei ban lah ban pynbakla ïa ka gospel, ngin ïeng na ka bynta ka gospel ban ïada. Apostol Paul u ong, nga la ïaleh ïa ka jingleh babha. Ka mut, kaei kaei kaba u Apostol Paul u leh na ka bynta U Trai, u leh da ka dohnud baroh. U da ai kaba bha tam, u da shakri bha, u da aiti lut, u da leh da ka jingleh kaba u da leh hok shisha ïa ka kam ka jong U Blei. Um ju leh arsap. Kata ka jingleh babha jong ka jingngeit. Ïa ma nga bad phi ruh, la ka dei ka jingim ïa ngin aiti lut, la dei ka jingshakri ruh ïa ngin leh ka jingleh kaba da shisha, leh hok ïa ka, ïa la ai the best ïa kata ka kam, ïa ka jingshakri. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, lada phi don ha office, ha ka jingtrei, ha dukan, ha bri, lada phi leh kano kano ruh, ai kaba bha tam ïa ka jingtrei ka jong phi. Leh hok ïa ka kam kaba phi trei. La ka dei ka jingim jong phi, aiti lut sha U Blei. Ai the best. Kata ka dei ka jingleh babha jong ka jingngeit. Shuwa ba ngan pynkut, u Apostol Paul u ong kumne, to men bat khak ïa ka jingim bymjukut. Ka mut mem dei shuh ban phai dien, mem dei shuh ban leh pop, namar ka pop kan pynlong ïa me ha kawei ka sngi ba men duh ïa ka jingpynim. Bat skhem ïa ka jingpynim. Namar u don u nongshun uba long u Soitan, uba ïaleh katba lah ban pynleh pop ïa ngi khnang ba ngin phai dien, ngin jngai noh na U Blei, khnang ba ngin duh noh wat ïa kaei kaba ngi la ïoh. Ka daw ïa ka jingpynim kaba nga bad phi ngi la ïoh mynba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist, to ngin bat khak ïa ka da kaba ngin snoh skhem ha U Jisu, da kaba ngin shaniah beit ha U Jisu, da kaba ngin ïaineh bad U Jisu, da kaba ngin bud ïa U Jisu wat hapdeng ka jingeh, ka jingtynjuh, ka jingïaleh. Namar ka Baibl ka ong ba uta uba ïaineh haduh ba kut un ïoh lait im. ïa ngin ïaineh beit haduh kaba kut. Kam pher don jingeh ne ym don jingeh ruh, ha ka por kaba ngi mynbha ne ha ka por kaba ngi shem pap ruh, ngin ïaineh skhem beit bad U Trai. Namar don bun bah ki Khristan, namar U Blei u la kyrkhu ïa ki, ki la enjoy bad ka jingkyrkhu, ki la klet ïa U Trai. Don pat kiba don hapdeng ki jingeh, namar ki jingeh ki dom noh ïa U Blei, ki phai dien noh, ki leit noh sha ka kiad, ki leit noh sha ka pyrthei, tang namar ba ki mad jingeh, tang namar ba U Blei um shym la jubab ïa ka jingduwai jong ki, tang namar ba kim ïoh ïa kaei kaba ki kwah. Ki duh wat ïa ka jingpynim. Nga ïa phi te ngin bat skhem ïa ka jingpynim, ka wat bat skhem ïa U Trai haduh kaba kut. Khnang ba ha ka jingwan arsien ka jong U Trai, ha ka jingrong noh, ngin don bynta ha ka jingrong noh. U Apostol Paul u kyntu ïa u Timothy ïa men don ïa ka jinglong. Kata ka long phet ïap na kiei kiei baroh. Beh brai ïa ka hok. Beh brai sha ka jingriewblei. Beh brai sha ka jingngeit. Beh brai sha ka jingïeit. Beh brai sha ka jingïaishah. Beh brai sha ka jingjemnud. Ïaleh ïa ka jingleh babha jong ka jingngeit bad khang ïa ka jingim bymjukut. Kata ka jinglong kaba U Blei u kwah ïa nga phi ruh ngi dei ban don nangne sha khmat. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin don ïa ka jinglong, ïa ngin pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei ka jingim jong ngi nangne sha khmat. Kane ka por ngan duwai na ka jong phi kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom, buh ïa ka kti ka jong phi, ka shadem ka jong phi. U Blei un pynkhiah ïa phi kane ka sngi. Don na pdeng jong phi phi la phai dien, phi la syntuid sha ka pyrthei. Kane ka por jong ka jingkylla bamut. Wan biang sha U Jisu Khrist. Aiti biang ka jingim jong phi ha U Trai. Un pynthymmai ïa phi, un pynkup bor ïa phi, un pynïeng ïa phi. Namar U Jisu u kloi ban map ïa phi. Kam pher kaei phi la long, phi la leh, U Trai u pdiang ïa phi kam pher kumno phi long. Un map ïa phi, un pynkhuid ïa phi, un pyndap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid, un pynshlei ïa phi. Bad un pyndonkam ïa phi, phin long atiar ka atiar kiba don bor ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi phi dap tang da ka jingpynrem. Wan sha U Jisu Khrist, un ym pynrem ïa phi, pynban un pynksan ïa phi, un kyrkhu ïa phi. Bad U Trai u la map ïa phi, phi la pan map, U Blei u la map. Phim dei shuh ban kit sah ïa ka jingpynrem. Namar ka jingpynrem ka wan na u Soitan. Ym don shuh ka jingpynrem kita kiba don ha U Khrist Jisu. Don na pdeng jong phi mad jingeh ka ïing ka sem jong phi, pait pra ka ïing ka sem jong phi. Phi pynbeit bha ïa ka jingim jong phi, aiti bha ïa lade ha U Trai. U Blei un pynbeit ïa ka ïing ka jong phi, pynbeit ïa ki kurim jong phi, pynbeit ïa ki khun jong phi. Don na pdeng jong phi phi don hapdeng ka jingkyrduh, ka jingbym biang ka ïoh ka kot kamai kajih. Phi jan sha U Blei, ngan ong phi ka jingkyrkhu jong U Blei kan duh ïa ka jingim jong phi. Don na pdeng jong phi phi la duh nong ha ka kam ka jam. Ngan ong phi U Trai u lah ban pynïoh nong arshah ïa phi. Ïa phin snoh ha u, phin shakri ha u, phin ngeit ha u da ka dohnud baroh. Bad ïa phin beh brai sha ka jinglong kiba ngi la ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei. Ngan duwai ïa phi kane ka por. Ba wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban duwai na ka bynta baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me kane ka sngi. Na ka bynta kiba pang kiba shitom ko Trai, nga wan ban duwai na ka bynta jong ki, kano kano ka jingpang kaba snoh ha ka met ka phad ka jong ki ko Trai. Da ka kyrteng U Jisu nga shim ïa ka iktiar, nga beh, nga shop, nga tmak lut ïa ka jingpang kaba snoh ha ka met ka jong ki. Nga beh ïa ka mynsiem jingdum kaba wanrah jingpang jingshitom. Kato ka jingtim, kato ka jingkhro long ba la weng noh na ka jingim jong ki. Kato ka khñiang jingpang nga pynbna kin ïap tyrkhong noh na ka met ka jong ki. Kato ka jingmong nga kren ka jingkhiah kan wan ha ka jingmong, ka jingkhiah kan wan ha ka met ka phad ka jong ki naduh khlieh ka jan. Nga kren ïa ka jingkhiah ha kiba la tymmen kan khiah kran. Nga kren ka jingkhiah ha ki rangbah. Nga kren ka jingkhiah ha ki longkmie. Nga kren ka jingkhiah ha ki khun samla. Nga kren ka jingkhiah ha ki khynnah. Nga kren ka jingkhiah ha ki khyllung. Nga kren ka jingkhiah wat ïa kiba dang pun ruh ha ka kpoh jong ka kmie ko Trai, kiban sa kha. Trai men pynkhiah kran ïa ki met mynsiem jingmut jingpyrkhat. Trai Jisu, A Blei, pynkup bor ïa ki, A Blei, pynshlei ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Pynroi ka jingngeit, rah ïa ka jinglong mynsiem jong ki. Tei ka jingim ka jong ki ko Trai, tei ka ïing ka sem, tei ka kam ka jong ki, tei ka jingïadei ka jong ki ko Trai. Trai men kyrkhu ïa ki. Pynroi ïa ki ko Trai ha ki liang baroh. Nga pynbna da ka kyrteng U Jisu, phin roi, phin manbha noh nangne shakhmat, phin khiah kran. Bad to ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist kan tuid noh ka jingim ka jong ki nangne shakhmat ko Trai. Thaw thymmai ki, thaw thymmai ka jinglong ka jong ki, thaw thymmai ka ïing ka sem, thaw thymmai ka kam ka jam. Kyrkhu kiba don hapdeng ka jingpule, kyrkhu kiba wad kam wad jam kin ïoh kam ïoh jam. Trai pynmanbha ïa ki ha ki liang baroh. Sumar ïa ki da kaba sniew ko Trai. Leh ki kam ba, leh ki kam ba ko Trai. Da ka kyrteng U Jisu kan tuid ka jingkyrkhu, kan tuid ka jingpynkhiah, kan wan ka jingpyllait, kan wan ka jingthaw thymmai, kan wan ka jingtei pat ïa ka jingim jong ki, ka ïing ka sem jong ki ko Trai. Don kiba don hapdeng ka jong ka jingjah pynjah burom ko Trai. A Blei men kyrkhu ïa ki, men pyndon burom ïa ki ha ka jaka ko Trai. Trai, men pyndap ïa ki jingdonkam jong ki, weng ïa ka jingeh na ka jingim jong ki. Don kiba la phai dien, kiba la, Trai, kiba la jot ka jingim, pynbha pat, pynthymmai pat ïa ka jingim jong ki ko Trai. Weng lut ïa ka addiction, ïa ka jingsniew na ka jingim jong ki, na ka jinglong ka jong ki ko Trai. Weng ïa ka jingsniew na ka ïing ka sem jong ki. Pynsangeh ba ka jingsniew kan ym wan sha ki ko Trai. Pynban sei ïa ki na ka jaka jong ka jingsniew, sei ïa ki na ka jingpang, ka jingshitom jingkhrew jong ki. Buh ïa ki ka jaka jong ka jingkyrkhu, ka jaka jong ka jingkhiah kran ko Trai. Nga aiti noh ïa ki iwei pa iwei ha ki kti Blei ka jong me. To ka snam U Jisu kan tap ïa ki. To ka jingkyrkhu ka jong me kan wan ha ka jingim jong ki ha kane ka sngi. Kan wan ha ka ïing ka sem jong ki ko Trai. Men kyrkhu iwei pa iwei ki dkhot jong ka ïing ka jong ki, pynman bha ïa ki. Nga ainguh, me sngew ïa ka jingduwai. Nga duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nongpynim. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin beh brai sha ka hok, beh brai sha ka jingriewblei, beh brai sha ka jingngeit, beh brai sha ka jingjemnud, beh brai sha ka jingïaishah. Ïa ngin bat skhem ïa ka jingim bymjukut, ïa ngin leh ïa ka jingleh babha jong ka jingngeit. Ngin phet ïap noh na ka jaka jong ka jingpynshoi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka burom ka jong U Blei. Amen.